Franklin D. Roosevelt uway na ki Presiden Jangkari Amerika. Ulong ubriw ubam jus ngotenat ban yoi ya ki brew ki bayang haulain na kabenta ban keren na ya kendu yau hapo ka White House. Bat ong kata ka jingya thu ba uju komplain ba om ju don pat ki basngap ni ki besha skor ya ka ka ba komplain mau bat ka ka ba uang ha ka wei ka sngi ulale no da ka eksperimen na ka banta bantip hadukat no ki brew ki snap ya ka jingkren ka jong u bat lagi snap shisha ya u ne kumno kumta ha ka wei ka sngi ulayat bat habau layat kumne ulay kendu i ki brew ki babon ha kata ka jakat rekam bat ula khublai kiti ya ki brew ki badan hangta bat uang artan. I murdered my grandmother this morning. Ngala penyap yi mayrat jonga minne minsten. Ki babon na kita ki brew namar bagi klem pensya skor ki kintin jong u kila jubab. Marvelous, keep up the good work. God bless you, sir. Sengau tenat nang kiau hakikam bapa ublay unkar kuya pi. Henry kamlong kumtaya baro na pedeng kita ki brew ki babon ki ba baro na ki klem pensya skor ya ka ka ba u presiden Ukraine. Penban haba uni Franklin ulaong ya kini kijuk kikintin ya uwe ubreu ubadai u ambassador jongkari Bolivia uni u ambassador jongka Bolivia hadin pat ula sngap ya kita kikintin bat ula pasiau ya Presiden Franklin bat ulaong kumne. Master President, I am sure she had it coming. Master President ngati kena ba ila yo ya kabadai hok shisha. Te parlok na kaneka khana kabalengkat syapang u Franklin D. Roosevelt. Ngisyam hato la judan mo kapor kabapi perkhan tip ki brew ki snap shisha ni em yanga. Hato kala judan ni em kapor kabapi geli tip u blairu u snap ni em ya ka jingduai ki janga. Ho'oi ngila ban itu lagi brew ki snap shisha ni em yangi ngila ban itu ya ka rukam le ki jangki. Henry kumno ngintip ba ublay usngap shisha ni em yangi. Uyo sngaw shisha ni em. Hato ngin pensyong ng rem ya kata ka jing sya skor ka jong ublay ha ki jing sngaw ki jangi ne ublay unpen i hangi ya kadak bangintip ba ublay uyo sngaw yangi. Kaktian nga jong ublay ka yatu. Hadin bagi kon Israel kila long meraw palat nyo post nam hakari Babylon. Ublay ulakulal ban walam biang yaki sya Jerusalem bat ban penskam pat yaka laway jongki kon Israel. Ublay uang ru haki habaki khat kerpat ya un sngaw yaki. Ki kon Israel ki tiap ba ublay uya sngaw yaki namar ba ukulal ban sngap yaki habak khat kerpat ya u. Amday namar ba ublay upen i yaki no ki dak. Ne ba u ai haki ya ki dak ban pen i bat yo sngaw ne sya skor ya ki. Ki kon Israel ki tep ba u blay usngap ya ki namar ki kular ki jong blay hi. Ha ba u blay ula kular ban sngap ki ngait ba usngap ya ki. Kadai ban long kumta ya ngiru. Ha pedeng ki jing don ki ba perkhat ki u blay usngap ne em ha bangi duai. Henry kan mau ba u blay usngap. Wat lang ngim yo i ya ki dak ne ki sain. Henry usngap yangi bar usya skor yangi namar ba ukular ban sngap habangi khat kerpat ya u haba ublay ukular upendap ya kata ka ba ukular day na kata ka daw apostol por haka shiti ba ar shiki korin kalanong ka baningkong khat ka ba ar phau u ang gumne namar ki jingkular ublay kat badan kilong hau ka ba hoot bat hau ka ba amen kumta ki parlok to pin khat kerpat yanga bat pinyo lej banduai hanga ngaru ngan sya skor ya pi ang kaktin jong blay kitab Jeremiah ar phukhandai khat ar lengba kani ka video ngamut ban ang u blay u yo sngaw ya ki jingdwai jonga jong pi u pen sya skor ya ki jing khat karpat jonga jong pi habang imat ya ki jing habang imat ya ki no ki jing sngaw khuslai ya ki jing em tungin pai sya u blay ya ki jingdwai. Lese ha pedeng ki jing jinjar kin dan bon ki bahaya ngasam ki parlok ki banum pen sya skori ka jing yathu jong pi ya ki jing Henry hau blai te em kamlong kumta ladangi kloi ban yathu ngi kloi ban phai shu u blai u yo sngaw kin dyang ya ki ba kum kita ki ba khat karpat ya u blai shibon.